Ki bank ki badan hapo kashatri jong ka United Forum of Bank Unions kin khang kherdep habaro kawai kari India ha ka arpenyo tarik Kyllalyngkot archa arpenrio bandawa na ka sorkar India baka deban ay shuti ya baro kinong tre bank man lakas ngi sajjan habaya kren bat kilat patai kubor ha ka janmit jong ka arpo tarik Kyllalyngkot archa arpenrio ha office tre kam ka SBI dhan kiti Shillong State Secretary ke AIBOC Uba Davis Lingdo, but General Secretary ke Meghalaya Bank Employees Association Uba David Lalu, kila ong bahapo Meghalaya ru, on kangi ki bank kum shibenta banyas nok tilang, ya kajing dawa balapelong dak United Forum of Bank Unions. Kani ka jingalang jungi menta ka long bangi kwa ban ai ko ka press release jipin lang ba ki press Shpangka strike ni kajing khang jong ki bang bang yamut ban ya penlong hakar punyo tarik ku Januari 2015 kani ka strike kan long bro shir India kani ka strike ki khot ka United Forum of Bank Union kapakan thobia khandai ki union jong ki officer but ki employees kabadai ka AIBA AIBOC NCBE AIBOA BFI, InBev, InBoc, NOBW, but NOBO. Haka jala Meghalaya, ni don tang lightly ni kini ki IBA, AIBOC, but ka NCBE. Di kani ka jing pakang khang jong ki bang, haka arpenyo tarik jong liu bunai. Ki khot da ki prala ki nong tre bang, ki batre ha ki bang sorkar, katuan nitli ki bang Schmidt. Nangta ki bank ki banabari ni ki foreign banks ki bank nongkondong ni ki regional rural banks but ki cooperative bank kata komod aga arpunyo tarik kini ki bank brokot kini ya kham like no tang katu ni tiliki private bank ki bamya ye so lang bat ni ki bomdon benta ka UFBU ti beli bang ya khot ya kani ka jingkhang bank kalong ba ka sarkar kala pen slemba ya kawai ka jing ular ni ka e bakala manjur how snem arajar khatsan ha deng jing yalang jongki UFBU but ka IBA ka dei ka ba represent ne ka ba ka bawan naliang jong management jong bank kala ong ba how arajar khatsan clearai ba nginya penlong ngini IST ki nong tre bank haki sini sejan ka ba at but sini sejan sa second and fourth Saturday. Shwai kata kumongan si pente pipi kalong ba man ka sing sejang ni siet race thanks ni. Te hau arajar khatsan ni arae pedeng jong ka UFBU mot ka association jong ki bank but ka IBA ka association jong ki management jong ka bank ba hachaka mangini race thanks ni ka first Saturday but ka third Saturday. Oh but ka fifth la ta ka don ka fifth. Ni tre fully ningin tre process ni hachaka jong thanks ni. But nakatu bang ile three full day aga jaga jong stings ni ka second Saturday but ka fourth Saturday sing sejan ka bar ka song ni yoshti te hadin kata pre biang hu arjar ko ar ka IBA kala ong ba kelia menjur bangin IST ki bank ne ki nong tre bank in yoshti bro south li ki sing sejan tamot hajaga bang ni tre tang rus ni na tre no tang sans ni baki pat kata ka 5 days banking Tika demand jungi kalong ba ni kuai kata ka 5 days banking. Tika jinglongo kalong ba hau nadu arjar ar ka IBA ka ba ngila da pia rai ni haban ya pan ka jingbet na ka government. Tika la da forward ka to ka approval jong ka IBA shaka government. Nadu arjar ar ka klamdon ke halor kata ka sarkar ka klam ai ka nugu ka order iklam ya kata ka jingya recommend ka IBA nang tapat biang hau arjar ar pulai ro clearai hadu hau arjar ar pusau last arjar ar pusau haka join note ka ba u menai March ka IBA ko bang ngilade recommend saka DFS ni saka government of India bakat ai kata ka jingbet balai ba ki bank jungi kimla bon yoshi adu baka parai jingbet ka sarkar government of India di nadu snem arjar ar pulai ar pusau hadu menta ka don betang kata ka jingong ba ngilai recommend and we are awaiting the reply. That is kai baki om ki we are awaiting the approval bakna jingbet ka government and hadu menta ka part 1 ngilay up nadu menta la arsnem la laisnem menta ngilay up
mentang semua bang yamla bani apshu ngia ngile dawa biam shaka government ba ngia kide bani I know ingi kata ka 5 days banking ne bang ngia trade tang sansni ti kaladon goi ka jingyalang ka bakpat da ka labor commission da ka CLC ha uniu banai hi handai kata ka jingya karen pade ka klamya position klam sei so ti ngile rai ba ngia lekbet pat kata ka strike ngia don bai kata ka strike ka at punyu tarik jung uniu banai at jar riu ti balai ba ngia pane kata ka yu ka long ba berkhot ki controller jungi ka RBI ka SEDB ka nabat berkhot ki trade tang sansni shi teyo handai balai mangi ki batreya bank ki bangis ki ba shakri ki pajba ni habban ya tribun ti naliang jungi pedeng yong ba kita ki arsni bang ya pan bangin yoshti ka first and third Saturday bakanum thot ya ga jing trade bakanum thot ya ga jing shakri ki pajba nyong ba man ka sngi pat nadu sngi nongkong hadu sngi oding nginya train no 20 minute khambut ti kata pat ngia le bania phya ba 8 minute la dalong ngia train no kham ploy ya ka bamenta la dagi bank ki pli shfu buji nam ta ki pajba hata ka por ngin pli no khnai sopo but menta la dangi khang san buji ki pajba ngi khang no sana pho tingile khen bai tai 20 minute la dangi train man ka sngi nadu sngi nongkong hadu sngi thoding ni train extra ni train khamtam mi ka ibang ya train menta kaladap inunta ka tuki sngi sejan artli bang ya pan shti kajing pan jungi kata ka 5 days banking ni bang ni train tam sansni kambut bang idon ga nugo jimbut bang pen thodi ki pata bali bai boro hi ki bank kam jungi ga di bang shkri ki pata Henry ka government hadu mentaro kapat ai kata ka rai kapat ai jingtep pa philai yo ne pinum yo kasudon betang kata ka recommendation na liang IBA na liang government ka snapjar kamong e tinatraw yiron kanika strike bang yamut banibu ka atpunjotrik jumni panai man petsmoi ka sarkar bang ibrhot genong trei bang ngile phat ya kata jing up pat ngile kwa ya kata jing tawa jungi ti kani ka dei ka yu ti kani ka jing phat strike jungi pade kamdei bang ya kwa mungi andre kalalong kumba kilapan ban nangi kilapan bor yangi bang ile ya strike it has been forced upon us it's not that we want to go for a strike but the indifference of the government and the IBA in implementing this assurance that they had given us 2 years back has not been fulfilled, so we have been forced to go on a strike.